Kanegari ko All India Radio Shillong ko khubor ban puliru Elma Arwar kimat bakungsan jong khubor mata ka step kilong pan kai phothmai ka yeng ka shari ba khlidu jong gari ka Supreme Court hapo shitiyo halor ka jingkini jaka Ayodhya khot jingelang umiti rang ba ka jala Meghalaya banyakren halor ka jing khut jong kanong ba Shillong nang jor ka jing shlai hajala Assam bat hadu khat kan dai tli ka jingja twa khando khlam ding ha East Castle District na ka jingjor palat uslap hakini ka South pupra kan ta baladem ka khubor ka babnya kayeng ka shari ba khlidu jong gari ka Supreme Court hen ka sngi kala wat ya ka kaipot ka batmai halor jing kini jak Ayodhya ba kala ai pol shitio ba kani ka kaipot ka diban poi ha kayeng ka shari ba ka jing bishar ya kani ka kam kan long man ka sngi na do ka absan tarik mun taw nai kani ka bench ka badan sangut kinong bishar bat balakli da Chief Justice u Rajan Gagoi kala karpat ya unong bishar bala song that jong ka Apex Court u Justice retired Fakir Muhammad Ibrahim Kaliful ban pha ya kaipot hapo khapra tarik mun taw nai kayeng ka shari bakli do jong kari ka Supreme Court kala batha ya khpongut ke MLA jong ka sarkar sunrop jong ka Congress bat Janata Dal Secular jong ka jala Karnataka bakinya kendu ya usong knor jong ka assembly henen ka sngi ha ka pon rebje janit man pentip shu halor ka jing e kam no ka jongki ka bench balakli do Chief Justice Ranjan Gagoi ula batha ya usong knor jong ka Karnataka assembly ban aya karai halor ka jing e long MLA jong kini khpongut ke MLA kani ka bench ka bakan thup lang ya Justice Deepak Gupta bat Justice Aniruddha Bose kila ong bakaray jong song kunor de pentip no mentakas ni hakaba kayeng ka shari ka hapan bishar biang ya kani ka kam Menteri rang ba ka jala Meghalaya u kanrat ke sangma henen ka sngi ula khat ya ka jingyalang bat ka line department lembat ka civil organization banyakren ya kilat kilenti kum do bantung kho ya ka soslong uni menteri rang ba ula panjumut ru na kitanat ba pher kum na ka district administration forest Shillong municipal board bat urban affair bat ula ong ru ba ki dong kam ya ka jingas nok tilang ki kinhon ba pher kum ki school ki college ki district council ban pelong ya ka Shillong ka bakhot ha ka ni ka sngi u menteri rang ba kanrat ke sangma ula khat sa kawai ka jingelang bat ki officer ban perkhat kumno ban tungkho ya kawa umyam ukondat ula ongru ba ka jingpo jong ka dur jong ka jingjabo kawa umyam ha ki social media ka long bakhta ba habun kiliang ukondat ula ongru ba de ban thau da committee bat ban kenthup de khot ya kitanat ba pher kum ka forest district administration MEECL Shillong municipal board district council bat water resources na ka banda ban perkhat ban tungkho ya kawa umyam ka Indian Meteorological Department kala ajing maham ba ka jala Meghalaya kan samad ya ka jingjor slap hakini ka san sngi ki banwan ka jingjor jong slap hakini khindiat sngi bala dap kala wanra ya bon ki jingja kum ka jingtwa khndo ka jingkhlem ki ding ba ka jingslai habon ki chaka jong ka jala Meghalaya hanong ba Shillong ka office jong district magistrate kala pangkre yo don kinu ki jingja ka sarkar jala kala bo ru ya ka incident response team ha East but West Castle District ka Indian Meteorological Department kala pentip ru ba slap ula ban ha hakikat tu kat ni ki chaka ha ka jala ha khatwei ba khat dar tarik mentau bunai bat uslap bajur un sahab ha khatlai tarik mentau bunai kale niam be ding khlam kelas dang hnen ka sngi da kabala shimbenta shirhem nadu khilung khina hadu kitmen ki kro kirung nyam tri jong kara juai kila pengkhre bha ya kani kale nyam be ding khlam kabla tip ru kum ka kisu sngi leyau ki khonrat hnen ka sngi klara ya u simbot khnong Nariat turim sayau musyang bagi labau pat halum suyung hadu kasing khadu jong kari khi be ding khlam kajing pengkhre ya ka be ding khlam kala long nadu banai leber da kajing le nyam ka balatip kum ka kabai muknor kenya khang kenya perthat bat ka syang ka pham kali kani kali nyam ka balas dang henen kasni las dang da kajing terwa jing ma me kitu ki balayap ba ya kani la le da baro ki long yeng jong baro ki kor bat ki khot ya kani kali nyam ka syang ka pham ka jala Assam kalamat biang ya ka jing shlai ha ka ba ladon ka jing shlai habun ki chaka jong gani ka jalam ki chaka ba shakta abha ka jing shlai ka dei ka Tengapuri ha Morigao bat kalangka suburi hatihu ka tolong khubor ka yothuru baladon hadu saulak mut ki breu ki bala shakta na gani ka jing shlai ha ki khatnot li district jong ka jala Assam ki chaka ki ba shakta abha ki dei hademaji bat Lakhimpur ha ka jo ka por ka sarkar jala kalapen khre ya ka NDRF bat ya ka SDRF banyarap ya ki pat ba na jing shlai menteri rang ba kejala Assam Sarbananda Sonowal ulaya kendu jingalang bat borok ki deputy commissioner jong kejala ba ula batha yaki baki deban bo ya ka control room ka ba apsau kenta hamanla ki district jong kejala kani khubor ka wanshipi na ka All India Radio Shillong
Hadu khat khandai tli ki jingja na ka leng ki jaka jong ka east castle hills hadin ka jingther jong ulapba hakini south phra kanta kini ki jingja ki kinthop ya ki jingtwa ki khindau ka jingshlei bat ka jingkhlam ki ding na ka da ko jingjor palat uslam habe kran but chief executive officer jong ka district disaster management authority ikong aimaja wila pentip ban nadu ka sngi balang kaladon nadu khat khandai tli ki jingja hakaleng ki jaka jong ka east castle siswek katkum ka jingi thu jong ikong majau kini ki jingja kila ja ha soring kham maulingat jenta lumparing nongmen song bat penthorum khram na ka jingjol jong slap hakini khiniat sngi ka jingkiu jong ko hadam sat kalapoi hadu lai hajar aspa an rio point khandai not put ha ka por problem step hindin ka stem katulong khubor ka yathuru baladau new slap udang yai beteng lasung thu bakadam kan sadap bat an selengkam pelat no ya kadam bat kumta kala ajing maham lupa ya gitu kibril basa syatrai dam bakin long ke bahusiar bat kiaru bakin let train let sejan kau wa chief engineer jong ka maintenance and small hydro MEPGCL ulaya thuru ba lada kin pelat ya kadam kin pelat kinum pelat he than khnam kanum khata ya kitu kibril ki basa syatrai dam santli ki tengah nodal kinthop lang ya ka soil conservation agriculture water resources environment and basin development unit shen kinsa sedang no ya ka jingpalang umslap ka balatip kum ka rainwater harvesting bat kani ka long lemba ka central scheme jong ka JAK Shakti Abhiyan ya kani ka campaign an sapanlong hakaleng jaka jong ka east chantel siswek ban hikai hikpat ba ya ka jingdon kam jong ka jingpalang ya ko umslam ha ka jingyalang ka balong hanin kasni bala pelong da ka district rural development agency la ya kren halor kimat jong ka jing pelang umslam nakaleng ublok development officer jong ka CNRD block Kleriat Saipung uba Esmerwen ha ka jingelang ulapan jingmut na kitinat bapher halor ka jing petrai kam ya ka ni scheme ka sarkar me kala pelat pisa hadu lai haja saus pa klur tingkan ha kebenta ki projek bapher jong ka than chatei lamingi ha kini ki license ba ya ka ne la yathu da umintri ka sarkar me ujitan rasing ha ka raja sabah ujitan rasing ula pentip ba katana dolar kalayo ya bon ke jingpan na ki jala ka than chatei lamingi ha ka ba ha kini ki license bala dep bat ka sarkar me la pelat hadu lai haja saus pa klur tingkan lemba ki scheme bapher kum ka non lapsable central pool of resources ne ka NLCPR bat ka North East Special Infrastructure Development Scheme ne ka NESIDS ka sarkar me ka apply pisaru ya ka Karbi Anglong Autonomous Territorial Council ka Bodoland Territorial Council ka Dima Hasao Autonomous Territorial Council bat ka Social and Infrastructure Development Fund ka office jong ka District Medical Health Officer ne MHO jong ka East Castle District hin ka sngi kala panlong ya ka program banrakhi ya ka world population day bat kumjuru kala pli ya ka population stabilization fortnight hasorang kham community hall lulong East Castle District ya ka ni ka program lawan chimenta da wemele ka mawr kaneng uba David Nongrum haba ajing klan hang ni ka sngi ulong ba ka jing thumu banrakhi ya ka world population day ka long ban pin song thu ekipat ba ya ka jing don kam kabandon kalong yeng long sem kabarit kabanlong pat ka jimentoy jong kalong yeng ka jong kihi la kalong ha kamai ka ji ka pinsong school bat kiwei ha ka khubor yele ka World Cup cricket semi final ka long henen kisni ha Boston ha pleng ka England persha ka Australia ka England kala job da pra wicket bat menta ka nya khun ya ka final persha ya ka New Zealand ka banlong halots ha ka ne ka sing ublain ka Australia ka bala job ya ka jingting pisa kala jet bantit ni kong bakala tit aspa Arpulairon bat hap barot sport league wicket ha ki sub kondait league over ubatiat bahan nak Australia udah usmit ubalatiat prap sanron na ki shispa khat kondait league ball habawan be ya ka thong ka England kala la ban be ya ka thong tang ha ka lai pu ar punwei over bat hap no tang art league wicket ubatiat bon tam na ka England uday uje roy ubalati prap sanron na kin rep santli ki ball kin thup ya khandai tli ki saw bat santli kin reu ya ka khusna man of the match la yo do Chris Wokes ubala yo khur hadu lai wicket bat ai arporan na ki pra awar ki ba u la ball katu ko khubor kalakut ka bawan sepi na ka studio jong ko All India Radio Shillong bat sak India porn se so pat bat ka Delhi station na ka benda ka khubor tin Hindi ha ka por prabaje bat ka khubor tin phareng ha ka por prash pawam kane ko All India Radio Shillong